Kipat ba jong kasor Nongpoh, menta kasngi kila sakhi ka jingrio ka Ktang Suloi, hapreng jong kasor Nongpoh, hadien baki Pulit kila pen upshrip, ya ka wei ka kali Scorpio ba klem number plate, bala Suba baki de ki Nonglute, hadien bakate ka kali, kala phet krat na do umtro, na ka jing ktong jong ki Pulit. Katkum ka jing sakhi jong ki ba, ki Pulit kila penlong ka jing pen upshrip, hasurak ba National Highway Nongpoh, henre inda ka te ka Scorpio kalapoy Nongpoh, na ka jing ktong ki Pulit, kala persyang banrat iki Pulit, bat phet da ka barung sya service lane, bat day hakum ka te ka por, baladon ka jing Sawa Ktang Suloi. Syuk-syuk hakate ka jing phet kerat kate ka Scorpio na service road, u driver ula pen hairstead ika kali, bat don bak umdon kanu ka jing tenra iki ba, ni ki kali ki bayeng, hasilenter jong usurok. Bat ki Pulit na kate ka jaka, kila be thong biang, haduk bakin dalap ika te ka kali, hakitan downgate Nongpoh.